Ai khublei sa shisien pat ïa phi ki para bangeit ba ïeit eh jong nga. Kane ka por ne khyllipmat nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la pynlah pat ïa ngi kumne ka met kaba koit kaba khiah ngi don ban shakri ïa ka kyrteng ka jong u. Te ha kane ka por ngin ïa bteng ïa ka jingpule ka jong ngi, lehse da don pdeng jong phi kiba dang kynmaw. Ngi la ïakren ha kito ki taïew kiba la leit noh shaphang ka jingtip ka jong nga ka jong phi U Blei. Ha kaba nyngkong ngi la ïakren shaphang ka jingkordor tam jong ka jingtip ka jong nga ka jong phi U Blei. Ha kaba ar, ka klas kaba ar, lada phi kynmaw ngi la ïakren shaphang ki jingïohnong haba ngi don ka jingtip kaba shisha ïa U Blei. Bad mynta pat ngi ïa peit ki jingma haba ngi ngim don ka jingtip kaba thikna ïa U Blei. Ngin peit pat ïa ka jingma haba ngi ngim don ka jingtip kaba thikna lane kaba shisha ïa U Blei. Te shuwa ba ngin ïa shuh shuh shaphrang, to ngin pyndem ha ka jingduwai. Trai, ha kane ka por ne ka khyllipmat ko Pa ba ïeit, nga shu aiti beit ha me, to kren ma me ko Pa ba ïeit, to pasiaw hi ma me ki tyndong shkor ki jong ngi, ha ki dohnud ki jong ngi, to pynshisha ma me ki kyntien ki jong me ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist U Trai, naduh mynta sha bymjukut ruh. Amen. Ka jingma haba ngi ngim don ka jingtip kaba paka ïa U Blei lane ka jingtip kaba shisha ïa U Blei uba ma nga ma phi ngi shakri. Nga kwah ban pule nyngkong ïa kawei ka dkhot kaba pawnam bha. Ka dkhot na ka Gospel u Mathaios lynnong kaba 7, dkhot kaba 21 ter ter. Kane ka dkhot lehse ka dei ka dkhot kaba sngewma bha na bynta jong nga, na bynta jong phi, kaba ong kumne: Ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh leit hapoh ka hima ki bneng, hynrei uta keiñ uba leh ïa ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng. Shibun kin ïa ong ha nga ha kata ka sngi, A Trai, A Trai, ngi ngim shym la ïalap ïa ka kyrteng ka jong me? Ngi ngim shym la beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong me? Ngi ngim shym la leh shibun ki kam bah ruh ha ka kyrteng ka jong me? Ynda kumta te nga ruh ngan ong pyrshah ïa ki, Ngam ju la ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga, phi kiba trei bymman. Kane ka dkhot ka ïathuh shai ïa ngi ba kin don ki briew ha ka sngi kaba khatduh, haba ki ïeng marwei marwei ban ai jingkheiñ ha khmat ka khet ba don bor ka jong U Blei, kiba da ka jingsngew skhem ka jong ki, ki nang pyrkhat ba ki la ïoh ïa ka jingpynim, ki nang pyrkhat ba ki la ïoh ïa kata ka bneng. Hynrei U Blei un ong ïa ki, Ngam ju la ithuh ïa phi. Ka daw balei? Namar da phi peit ha dkhot 21, kim shakri ïa u katkum ka mon ka jong u. Kim shakri ïa U Blei katkum ka mon ka jong u. Ka dei kata, ngi shakri ha la ka jong ka mon ka jong ngi, ngi ïaid ha la ka jong ka mon ka jong ngi, ngi leh katba ngi ngi mon, katba ngi ngi sngewthuh. Bad ha kaba khatduh pat ngi khmih lynti ba U Blei un pdiang ïa ngi. Ka long kaba bakla haduh katta katta. Namar kata ka daw ngi donkam ïa nga ïa phi ba ngin tip bha ïa une U Blei uba nga nga shakri, ba ngin tip bha ïa une U Blei uba ngi ngi shakri, ban sngewthuh ïa ka mon ka jong u, ban sngewthuh ïa ki jingthmu ki jong u, ban sngewthuh ïa kaei kaba u u kwah, ïa kaei kaba u u kwah, khnang ba ngin lah ban shakri ïa u ha ka lynti ki jong u, ba u ruh un ym ong ïa ngi ïa kine ki kyntien, Nga ngam ju la ithuh ïa phi. Te kaban eh bha kane, kaba eh bha kane. Nga kwah ba ngan pule sa iwei i dkhot na ka, lehse ngin sa ïa poi kine i dkhot, tang ba nga kwah ban pule noh mynta ine i dkhot na ka kitab u nongïathuhlypa Isaïah. Ka kitab u nongïathuhlypa Isaïah kaba 46, ka lynnong kaba 46, 46, dkhot kaba 8, ngan pule naduh ba 8. Sngap bha mo. To kynmaw ïa kane bad to leh rangbah ïa lade. To pynkynmaw pat, a phi ki nongleh palat. To kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa na mynbarim, namar nga nga long U Blei, bad ym don uwei pat. Nga long U Blei bad ym don uba kat nga, uba da ithuh, uba da ïathuh ïa kaba kut na kaba sdang, bad ïa kiei kiei ki bym pat leh naduh mynbarim, Da kaba ong, ki jingthmu jong nga kan ïeng, bad ngan leh ïa la ka jingsngewbha baroh. Kaei kaba nga kwah pynïoh nangne ka jingmut ka long ba U Blei u long bakhraw. U long bakhraw haduh katta katta bad u ong kumno, u ong kumno hangne, u ong ym don U Blei uba kat nga. Ym don ki blei kiba ryngkat bad U Blei, u long bakhraw haduh katta katta U Blei uba ma nga ma phi ngi shakri. Namar kata ka daw ngim dei ban shim sting ïa u, ngim dei ban shim pynpoh ïa u. Ngim dei ba ngin leh ha la ka jong ka mon ka jong ngi. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Ngim dei ban leh ha la ka jong ka mon ka jong ngi. Ngi dei ban da sngewthuh ba une U Blei uba ngi shakri u long bakhraw bad un leh katba u mon. Ba u mon. Namar kata ka daw ngi dei ban sngewthuh ba ngi dei ban wad ïa kata ka mon ka jong u. Pule sa iwei i dkhot shuwa ba ngin ïa leit shuh shuh shaphrang. Pule sa iwei i dkhot na ka kitab u nongïathuhlypa Daniel pat mynta. Ka kitab u nongïathuhlypa Daniel. Lynnong kaba 4. Kitab u nongïathuhlypa Daniel, lynnong kaba 4, dkhot kaba 30, tang ba ngan pule tang ba 35 to. Da phi leit shi, pule ka lynnong kaba 4 baroh ba sngewtynnat bha. Tang ba tang kaba 35. Ha kaba une u Nebuchadnezzar hadien ba u la wan biang ka jingsngewthuh ha u, u la phla. Ma u sngew, une u Nebuchadnezzar phi pule u sngew ba la khraw palat kat ma u. U Blei u leh kumno, u pynbieit ïa u, u pynlong ïa u kum u mrad. Phi pule ter ter. Bad ynda haba la kut kita ki sngi, u la wan biang kata ka jingsngewthuh, u sa sngewthuh kein ba ym don uba khraw kat U Blei. Ym don uba khraw kat U Blei. Peit kaba 35 ong kumno. Bad ïa ki briew baroh jong ka khyndew ym shym kheiñ ei ei, ong u Nebuchadnezzar. Bad u leh katba u mon ha u paidbah jong ka bneng bad hapdeng ki briew jong ka khyndew. Bad ym don ba lah ban pynsangeh ïa ka kti ka jong u, lane ong ha u, me leh aïu. Bad une u Nebuchadnezzar ong kumno, ynda ba la sngewthuh na kata ka jingbieit ka jong u, u phla, u ong kumno, ba une U Blei uba nga ma phi ngi shakri u dei uba khraw haduh katta katta, u leh katba u mon. Ha ki angel kiba ha bneng, ha ki briew, um kheiñ ei ei ïa nga ïa phi, ngim long ei ei ha khmat ka jong u. Ngim long ei ei ha khmat ka jong u. Baibl ka ong. Bad u leh kumno, u ong ym don ba lah ban ong ïa u, me leh aïu. Ngim lah ban ong Blei, eh, Blei me leh aïu, men ai jingmut ma ngi, ba ngin leh jingmut ma ngi. Namar kata ka daw ngi dei ban sngewthuh te, ngi dei ba ka jaka ka jong nga ka jong phi kum ki briew ngi dei ban sngewthuh ba ngi don tang ha ba rit duh, ha trai duh jong u. U Blei u lah ban leh ngi katba ngi mon, katba u u mon. Namar kata ka daw ngi dei ban da pynleit jingmut bha. Hynrei teng teng phi i ka jingsarong pat ka ïoh ban rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi, ha ka dohnud ka jong ngi ba ngi sngew ba ngi long ei ei ha khmat jong U Blei. Em para, ngim long ei ei. Ngim long ei ei, U Blei u long bakhraw haduh katta katta. Ka daw ka long ba bun ki briew ha kine ki sngi mynta ki im la jong ka jingim ha la jong ka mon ka jong ki. Ki ïaid, ki sngew kumba ki im sah, ki sngew kumba ki biang lut na dong sha dong, kim tieng shuh ïa U Blei, ka daw namar ba ki duna ka jingtip ïa u. Namar kata ka daw ka don katto katne ka jingma kaba khraw bha kaba ap ïa nga ïa phi, lada ngim tip bha lane lada ngim sngewthuh bha ïa une U Blei uba nga ma phi ngi shakri. Kawei ngin ïa peit kaba nyngkong jong ka jingma haba ngim tip ïa U Blei, ka long ba ngi thaw dur hi ïa U Blei ha la ki jong ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi thaw dur hi ïa U Blei ha la ki jong ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Lada ngi ngim ithuh ïa U Blei, lada ngi ngim sngewthuh ïa u, lada ngim sngewthuh ïa ki jingmut ki jong u, ïa kiei, ïa kita ki jingthmu ki jong u, kawei na pdeng ki jingma ka long ba ngi thaw dur hi ïa U Blei ha la ki jong ki jingmut ki jong ngi. Nga shu ong ïa kane barabor, bad ngan ong ruh mynta, ba ngi ki briew ha kine ki sngi mynta, ka jingmane Blei thaw ka dang don. Wat hapdeng ki bangeit. Wat hapdeng ki bangeit ka jingmane Blei thaw ka dang don. Hooid, ngim mane shuh ïa ki blei kiba ngi thaw da ka kti ki jong ngi. Ngim mane shuh da ki blei kiba ngi thaw da ïa u maw ne u dieng ne ïa kumta kiei kiei ki jait tiar, ngim mane shuh ïa kita. Hynrei ngi pat barabor mynta ngi mane U Blei uba ngi ngi thaw hi ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi mane U Blei uba ngi ngi thaw hi ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngi, namar ngim don ka jingsngewthuh kaba shisha shaphang U Blei, kaba paka shaphang U Blei, ngim tip shaphang jong u, na kata ka daw ngi shu mutdur hi ma ngi. O, U Blei u long kumne, U Blei u long kumta, U Blei u long kumne. Bad namar kata ka daw kita ki jingpyrkhat ki jong phi jong U Blei ki pynlong ïa U Blei uba pher na U Blei jong ka Baibl. Pule bad nga na ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 50. Lynnong kaba 50, dkhot kaba 21, peit ngan pule, ka ong kumne. Jingrwai Salm lynnong kaba 50, dkhot ba 21. Peit ka ong kumne. Ïa kine me la leh, nga ruh nga la sngap jar. Me mut ba nga long kumjuh kum ma me. Nga kwah ba kan ktah ïa kine ki kyntien te, me mut ba nga long kumjuh kum ma me. Phi ïa thmu hi ha la ka jong jingmut jingpyrkhat jong phi shaphang jong nga, ong U Blei. Phi mut ba nga long kumba phi thmu ma phi. Em. Em. Hynrei ngan sneng ïa me bad ngan buh pynbeit ïa ki ha pyrshah ki khmat ki jong me, ong U Blei. Lada phi mut ïa U Blei katba kum ka jingsngewthuh ka jong phi hi, U Blei un sneng ïa nga ïa phi. Un sneng ïa nga ïa phi bad un pynbeit ïa kata. Ko ki para, ngi dei ban da husiar bha. U Blei uba kumno phi shakri? Ïoh U Blei jong phi i dei U Blei uba phi thaw hi ha ka jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Namar kata ka daw phi i, Mathaios lynnong ba 7 dkhot 21. Kito ki briew, A Blei, hato ngam shym la ïalap ïa me? Ïoh ki ïalap ïa U Blei uba ki shna hi ha ka jingmut jingpyrkhat ki jong ki. Bun ki Khristan ki long kumta ha kine ki sngi mynta. U Blei jong ki u dei U Blei uba ym dei shuh katkum ka Baibl. U dei U Blei jong ki u dei U Blei uba ki tip hi, ki shna hi, ki mut hi, ki pule shi dkhot ar dkhot na ka Baibl, ki la pynwandur hi ïa U Blei. Ha ka jingmut jong ki, U Blei teng teng ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki u long tang kum uta u Santa Claus, nga lah ban ong. Uba shu long beit, long beit. Leh kato ruh long, leh kato ruh long. Teng teng nga shu pyrkhat te, U Blei teng teng ha ka jingim jong ki bun Khristan lei u long tang kum u waiter. Waiter u dei uto uba phi leit ha ki jingbam ha ki restaurant. U dei u waiter, u dei uto uba wan kylli, phin bam aïu bah, phin bam aïu, la ong kata kata kata, un la dep shet, un sa wanrah ïa phi bad un ïeng ha kyndong. Ynda ïeng ha kyndong, lada um pat donkam ei ei un shu ïeng beit, lada donkam shu ong waiter, u la wan. Wanrah biang sa kata kata ka jingbam, lane da la kwah ban ai noh ka bill, wanrah noh ka bill, kumta ter ter. Bun ki Khristan U Blei jong ki u long kumta. U long tang kum u waiter uba shu ap ïa ki. Tang ha ka por kaba ki donkam, ki khot ïa u, Blei, wan. Ha ka por ba kim donkam, ki klet ïa u, kim don ïa u, kim donkam ïa u. Sngew uta U Blei, don lei lei kiba pyrkhat pat mynta U Blei u long kum uto u chini. Mo, ba kyrsut ïa U Blei, tang ha ka por donkam, A Blei, nga la donkam kane, nga la donkam katai. Sngew ba U Blei u ong, ka wish ka jong phi ka dei ka command ka jong nga. Bun ki pyrkhat kumta ïa U Blei. Balei? Ki thaw dur hi ïa U Blei ha ka jingmut jong ki te. Hynrei U Blei u ong kumno? Lyngba kane ka jingrwai Salm u ong, me mut ba nga long kumba me thmu. Me mut ba nga long kumjuh kum ma me, kumba me mut hi ma me. Em. Em. Namar kata ka daw bun te kin ïeng ha ka khet, ha ka sngi ba khatduh kin ïeng marwei marwei ha ka khet ka jong U Blei. Bad bun kin ïoh ïa ka shock jong ka jingim ka jong ki. Ki sngew kumba ki la shakri baroh shi jingim. Ki sngew kumba ki la aiti ïa U Blei ter ter. Tangba U Blei uba kumno phi aiti? Hato u dei U Blei jong ka Baibl ne U Blei uba phi shna hi? Phi shna hi. Nangta peit kaba ar pat. Peit ba ar pat, ka jingma haba ngi ngim tip ïa U Blei ba shisha, kaba ar pat, ym tang kaba nyngkong ngi peit kaei, kata kaei, kaba ngi shna hi ïa U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Kaba ar pat, ka jingma kaba ap lada ngim tip ïa U Blei, kaba ar pat ka dei kata ka jingshakri kaba bakla. Ka false worship ba ong ka ktien nongwei. Ka jingshakri kaba bakla. Mo, ngi leh katba ngi mon te mynta. Oh, kane ruh ka long hi, kane ruh ka long hi, balei? Namar ngim sngewthuh ïa U Blei, ngim tip ïa u, ngim sngewthuh ïa ka mon ka jong u, ngim sngewthuh ïa ka lynti ka jong u. Namar kata ka daw ngi leh katba ngi mon, ngi sngew kumba U Blei u long beit, u kohnguh beit ïa nga ïa phi. Ngi ki briew ngi long aïu te? Long aïu? Ngi ai ka jingshakri kaba bakla. Peit pule na ka Gospel u Ïoannis. Gospel u Ïoannis lynnong kaba 4, peit u ong kumno U Blei. U ong kumno U Jisu ïa kane ka kynthei halor kynthei ka nong Samaria. Dkhot kaba 22. Phi ïa mane Blei katkum, phi mane Blei katkum ïa kaba phim tip. Ngi ïa mane Blei katkum ïa kaba ngi tip, naba ka jingpynim ka long na ki Jiw. Kaei kaba nga kwah phin sngewthuh ka long ine i dkhot te, ba U Jisu u ong kumno? Phi ïa mane Blei katkum ïa kaba phim tip. Ngim tip ïa U Blei nangta ngi leh kaba ngi mon. Mynta ki jinghikai kiba pher bapher ki mih. Kiba bakla, kiba ym ïahap na ka ktien jong U Blei, balei? Namar kim tip ïa U Blei, kim ithuh ïa U Blei. Ki leh kaba ki mon, ki ai ka jingshakri kaba ki mon. Kane ka dei ka jingma kaba khraw bha. Hato ngam shym la beh, ko Jisu, ha ka sngi ba khatduh. Ki kang, hato ngam shym la beh ïa u ksuid ïa ka kyrteng ka jong me? Hato ngam shym la ïalap ïa ka kyrteng ka jong me? Ong Jisu, em, khie, leit na khmat jong nga, ngam ithuh ïa phi. Wat kiba ïalap ruh dang shah kyntait, wat kiba beh ksuid dang shah kyntait. Balei? Balei? Ki shakri ka jingshakri kaba bakla. Namar kim don ïa kaei? Ka jingtip kaba paka ïa U Blei. Kane ka kyntien ngam ju la ithuh ïa phi. Ni kaba eh bha. Ko ki para, wat shim sting. Nga shu lyngngoh te. Ba bun ki briew ki shim sting, wat kiba ngeit ruh ki shim sting ïa U Blei. Nga shu lyngngoh bha. Ki shim sting bha ïa U Blei, une U Blei u sngew kumba U Blei u long tang kum u briew ba ngi ngin leh katba ngi mon. Em. Nga shu lyngngoh lada kaei te lada U Blei u shim sting ïa phi. Lada phi shim sting ïa U Blei kaei? Lada U Blei u shim sting ïa phi. Ha ki jingim jong nga jong phi kum ki bangeit, ngi kynmaw U Blei tang tang ha ka sngi aïu? Ha ka sngi Sunday mynstep kumne, janmiet kumto, da miet la kut. Sngi nyngkong wat tang shisien wan U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat, um wan U Blei. Sngi ba ar shisien wan ha ka jingmut jingpyrkhat, ba un wan, ba un wan, ba in shu wan pliak ïa jingkynmaw U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat ruh im wan U Blei. Ngi shakri U Blei. Namar balei? Ngim tip ïa U Blei. Ngim tip. Ngi ai ka jingshakri ba bakla. Bad U Blei un ym pdiang, un ym pdiang ïa kita ki jingshakri ba bakla. Da phi pule bad nga na ka kitab u Isaïah. Lynnong kaba 11. Kitab Isaïah lynnong kaba, oh, ka kitab jong u Isaïah lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 11 ter ter. Ïa kaban lei kine kiba bun ki jingkñia ki jong phi ïa nga, ong U Trai. Nga la ngiah da ka jingainguh thang ki langbrot shynrang bad ka khleiñ ka jingri basngaid. Bad ngam sngewbha ha ka snam ki masi dap, lane ki khun langbrot, lane ki lang sohmoh. Haba phi wan ban paw ha khmat jong nga, uei uba la pan ïa kane na ka kti ka jong phi ban ïuh ïa ki phyllaw ka jong nga? Peit, U Blei u ong haduh katta. Wat wan lam shuh ïa ka jingai bathala, ka jingiwbih thang ka long kaba ijli ha nga. U Nai Thymmai bad ka Sabaton bad ka jingkhot jingïaseng, ngam lah shah ka jingbymhok bad ka jingïaseng bakyntang. Ïa ki nai thymmai jong phi bad ïa ki jingkhawai niam ba la buh jong phi, ka mynsiem jong nga ka isih, ka long ka jingshitom ïa nga. Nga la thait ban shah ïa ki. Te haba phi kner ïa la ki kti, ngan buhrieh ïa la ka khmat na phi. Shisha keiñ, haba phi pynlong shibun ki jingduwai, ngan ym sngap. Ki kti jong phi, ki kti jong phi, to sait phi pynkhuid lade. Bret noh na ka jingsniew ki kam jong phi na khmat jong nga, ïehnoh ïa kaba leh basniew. To hikai ïa kaban leh babha, wad ïa ka jingbishar. Pyllait ïa uba lah ban bor, bishar ïa u khun swet, ïasaid na ka bynta ki riewkynthei. Kaei kaba nga kwah phin ïoh jingmut ka long mynne te, U Blei u kyntait lut ploiñ ki jingkñia, ki jingïaseng, kita ki jingai kiba, ki masi kiba sngaid ki, U Blei u ong nga la isih ïa kine. Da phi duwai ruh ngam sngap, u ong U Blei. Eh bha. Haduh katta. Balei? Balei? Namar kim shakri U Blei katkum ka jingthmu, katkum ka jingmut ka jong u. Ki leh ha la ka jong ka mon. Ki leh ha la ka jong ka mon. Ha ka jingshisha ka jingkñia niam, ka jingkñia, ka jingkhawai niam jong ki Jiw, kine baroh ki dei kiba U Blei hi u phah ïa ki. Ym dei ba ki shu leh hi kine. Em. Ym dei ba ki Israel ki shu shna hi la ka shna hi, em. U dei U Blei hi uba phah ïa ki ba kin kñia, u dei U Blei hi uba phah ïa ki ba kin khawai niam, ba kin leh kine ter ter baroh, ban ai kawei ne shiphew, ban ai kine ter ter, u dei U Blei lut nadong shadong ba phah ïa ki. Tangba U Blei wat la u phah ruh, wat la ki leh biang biang ruh, ruh U Blei u isih ïa ki, balei? Namar ki shakri ïa u ha la ka jong ka mon ka jong ki. Ki leh la jong ka mon ka jong ki. Jingshakri kaba bakla. Jingshakri kaba bakla. Jingshakri lehse nga lah ban ong kaba tang na sla. Ko ki para, namar kata ka daw ïit ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Hato phi la ithuh ïa U Blei? Namar tang ynda haba phi la ithuh ïa U Blei uba shisha, kaba phi lah, kaba phi la tip ïa ki jingthmu ki jong u, kaba phi la tip ïa kita ki jingkwah ki jong u, dei tang hangta kein ba phi sngewthuh ban ai ïa ki jingshakri kaba shisha. Ban ai jingshakri kaba shisha. Namar kata ka daw ngi dei ban husiar, ban da peit bha. Nangta kaba lai pat, kaba lai pat ka jingshakri, ka jingma haba ngi ngim tip lane ngim ïohi U Blei, ka dei kata ka jingduna jong ka jingshaniah pat. Ka jingduna jong ka jingshaniah. Lada ngim ithuh bha ïa U Blei uba ngi shakri, lada ngi ngim tip ïa U Blei uba ngi shakri, ngi duna jingshaniah. Lehse nga la kren ïa kane ha katu kawei ka jingïohnong haba ngi shakri, haba ngi ithuh ïa U Blei. Lehse ngan ym shim por hangne. Te kaei kaba nga kwah ba phin sngewthuh ka long kane. Ba lada ngi la ithuh bha ïa U Blei, lada ngi la tip bha ïa u, ngim donkam, ngim duna shuh ka jingshaniah kein ha u. Hynrei ki briew kiba duna ka jingshaniah, ki briew kiba duna ka jingshaniah dei ki briew ki bym ithuh bha ïa U Blei. Ki bym ithuh bha ïa U Blei. Peit u Paul ong kumno. Peit u Paul ong kumno ha ka shithi ka jong u sha ki nong Rom, lynnong kaba 8. Lynnong kaba 8, dkhot ba 31. Kumno te ngin ïa ong ïa kine kiei kiei ruh? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uban ïaleh bad ngi? Ong u Paul. U Blei u sngewthuh te, u Paul u sngewthuh te, u ithuh ïa la u jong U Blei uba u shakri, na kata ka daw u don kata ka jingsngewskhem, ka jingshaniah kaba khraw ha u. Hynrei katno ngut na pdeng jong phi pat kiba da shaniah shisha ïa U Blei? Phi i, ka jingshaniah, kane ka long kaei kaei kaba nga kwah phin sngewthuh kane. Ka jingshaniah ka la pynlong ïa ka jingshaniah tang ynda haba ngi ithuh bha. Ngim lah ban shaniah ïa u briew uba ngim ithuh. Ngim lah ban shaniah da lei lei ruh ïa u briew uba ngi ngim ithuh. Dei ynda haba ngi la ithuh bha, ngi la ïakynduh bha, ngi la sngewthuh bha, ngi la sngewtynnat bha, dei hangta kein ba ngi shaniah. Hynrei kumno un wan uwei u briew ba phim i pat ithuh, un ong ïa phi kaei kaei, hynrei hato phin shu kohnguh? Em, phin ym kohnguh. Dang mynta mo, ngi dang ïa wan na shatei. Hangtei hapoh Marsendep ka Umtyngar, te nangta sha ban poi ka Laitlyngkot, ki la ïaid ïa ka surok, don iwei i dkhar bapli iba ïeng hangto, iba bat beit ita i kot jong i kumne. Nga la peit bha nga. Nga bat i kumto, i da thoh hangne, "Lift, please." Thoh, "Lift, please." Mut ai lift mano mano. Te ngi pat khmih ïeng, ïa tieng. Te la ïa tieng, ïa kren kumta, ngi la ïa ong shi ba i mei la ïa kren. Lehse uto u dkhar ruh u dei uba bha, ngi ruh ngi dei kiba bha, tang ba namar ba ym don kata ka jingshaniah bad ma ngi bad ma u pat, namar ym don kata ka jingithuh, ngi mut sniew ïa u, lehse u pat ruh u mut sniew ïa ngi. Namar balei ngim ïa ithuh te? Ngim ithuh ne. Lehse mynta ngi leit ha ka por miet mo, mynmiet. Leit 10 baje la miet, ym don briew shuh surok. I wan uwei u briew na tei, ïaid ma phi nangne. Lehse uto ruh u dei uba bha, phi ruh u dei uba bha, tang ba phi mut sniew utei u dei nongshoh noh, utei pat ruh ïa phi u ong u dei u nongshoh noh ïa phi. Balei? Namar ym don ka jingithuh. Hynrei lada dei ba ithuh pat, oh, shano phin leit kumta ter ter. Phi, namar ka jingshaniah ka sdang tang ynda ba ngi ithuh. Ngi ithuh bha. Lada ngim ithuh bha, ngim nang ban shaniah. Ïa U Blei ruh ka long kumjuh. Balei ngi ngim nang ban ithuh, ban shaniah ha U Blei, da wan i jingeh iba rit ruh, ni sngew ban her ka pyrthei ka mariang. Ka daw ka long ba ngi duna jingshaniah. Balei duna jingshaniah? Namar ngim pat ithuh bha ïa U Blei. Ngim pat ithuh bha ïa U Blei. Nga kwah ba ngan kyntu ïa phi kum ki khun ki jong U Blei. Ka Baibl ka dei ka ktien ki jong u ba ka don ka bor. Ka don ïa ka bor. Nga kwah ba phin pyrshang. Sdang na ka shithi sha ki nong Rom. Pule man man ka miet, ym tang marwei shi miet. Pule bad ki khun ki kti ki jong phi. Pule bad i lok kurim ki jong phi. Pyrshang ïa ki, lehse nyngkong phin hap pynbor mo, phin hap pynbor ïa ki khun ki jong phi, phin hap pynbor ïa i kurim i jong phi. Hynrei pule bad ki, duwai lang bad ki. Tang poi ngan nud ong tang poi lynnong ba saw, lynnong ba san jong ka shithi sha ki nong Rom. Phin da lah, phin da ïoh, phin da kata ka jingpule ki jong phi phin da sngewtynnat, phin da shem sha ta jingsngewtynnat. Nga ong ïa kane namar ba nga shem ïa lade ka long kumta. Nga shem ïa lade. Pule bha ïa ka shithi sha nong Rom namar phin tip shaphang ki jinglong ki jong U Blei, phin tip shaphang kata ka jingpynim ka jong U Blei, phin tip shaphang ki jinglong ka jong phi. Pule ïa ka. Pule shi dkhot ar dkhot ruh ïa puson pat shaphang kata. Ai ba phi phin tip ïa U Blei, dei tang da phi tip bha shaphang U Blei ba phin lah ban don ka jingshaniah kaba paka ha u. Kaba khatduh pat ka jingma haba ngi ngim tip ïa U Blei, ka dei kaei, ka dei kata ka jingbym salia ïa ka pop. Lada ngi ngim ithuh bha ïa U Blei uba ngi shakri, ngim nym nang ban isih ïa ka pop. Peit, ngan pule na ka shithi sha ki nong Korinth. Shithi sha ki nong Korinth, lynnong kaba nyngkong, lynnong kaba 15, dkhot kaba 34. Peit, u ong Paul kumne ïa ki bangeit kiba don hapoh Korinth, u ong kumne. To phin da kyndit bynriew hok bad wat leh pop phi, namar don kiba khlem jingtip shaphang U Blei. Khnang ïa kaban pynsngewlehraiñ ïa phi nga kren ïa kane keiñ, ong u Paul. Don napdeng jong phi ki bym tip shaphang U Blei, na kata ka daw phi leh pop. Don napdeng jong phi namar phim tip shaphang U Blei, na kata ka daw phi im ka jingim kaba phim sngewsalia shuh ïa ka pop. Phi sngewtynnat ïa ka pop. Namar balei? Namar phim don ka jingtip kaba paka shaphang U Blei. Ong U Blei. Phi bha ïa ki kyntien artylli ba phi nga kwah phin sngewthuh. Kaba nyngkong ka dei kyndit bynriew hok. Underline mo, lehse da phi don i khulom, i khulom lane i, aïu, ba iwei kyntien pat wat leh pop, kyndit bynriew hok. Mut kyndit bynriew da phi peit na ka Baibl phareng ki ong sober up. Sober up mut kumno, long ba ong pyngngad na kaba dih kiad, long ong kumta. Te shu ïa kren noh shisien kren. Mut long ba pyngngad noh na kaba dih kiad. Kine ki bangeit kiba don hapoh Korinth ki im ïa ka jingim ka jong ki kum kiba buaid, ki im kiba tang lang, ki ïaleh thurmur ïa la ka jong ka jingim ka jong ki. Hynrei u Paul u ong, phi ïa im kumba phim tip ïa U Blei, ong u Paul. Kyndit bynriew noh. Kyndit bynriew noh. Wat buaid shuh ha kine kiei kiei, wat kwah shuh kine ki pop kiei, wat ïa sum ktieh shuh bad ka pyrthei, ong u Paul. Wat leh pop shuh. Wat leh pop shuh. Kyndit bynriew noh. Haba phim tip U Blei uba phi shakri u long uba hok. U long uba hok. Kane ka dei kaei kaei kaba ma bha haduh katta katta. Nangta kaba, namar balei, namar balei, namar balei, peit, Proverb ngan bha ba ngan pule na ka kitab jingstad Proverb. Kitab jong ki Proverb. Lynnong kaba 29, dkhot ba 18. Namar nga i bun ki briew kiba im mynta khlem teh lakam shuh la jong ka jingim ka jong ki. Ki dei ki Khristan te tangba ki im khlem don shuh kata kaba ki ong ka ktien nongwei ka self control, ba kin teh lakam ïa lade. 29 dkhot kaba 18. Ha bym don ka jingithuhpaw ki briew ki kynther noh ïa ka adong, hynrei uta uba sumar ïa ka aiñ suk uta keiñ. Namar ba kim don ïa kata ka jingithuhpaw lane ka jingithuh kaba shisha shaphang U Blei, ki kynther noh ïa ka adong. Mut um don rule, um don aiñ shuh ïa ki keiñ. Ka adong phi sngewthuh mut ka rule. Ka rule. Kaba teh, wat leh kane, wat leh katai, bun ki briew mynta ba ki im khlem rule. Ka don man ka rule jong ki kiba ong kumno, rules are meant to be broken, ki ong kumba kumta. Pynkheiñ khnang, leh pyrshah khnang. Ki im kum kita kiba long no, kiba la im laitlan la jong ka jingim ka jong ki. Ki kynther noh ïa ka adong, ka Baibl ka ong. Balei? Namar bym don shuh kata ka jingithuhpaw, bym don shuh kata ka jingithuh U Blei, ka jingtip briew, ka jingtip Blei nga lah ban ong. Ki Khasi ki ong kumta mo, jingtip briew, jingtip Blei. Mynta ki briew ki ïa tip ïa ki briew, tangba kim tip Blei shuh. Na kata ka daw ki la ïa ïoh, ki la ïa kynther ïa ka adong. Hynrei da phi im kumne, khlem ka jingtip ïa U Blei, phi im khlem ka hukum, phi kynther ïa ki adong, kaei? Ka jingbishar ka jong U Blei ruh kan wan. Ka jingbishar ka jong U Blei ruh kan wan. Pule na ka shithi sha ki nong Rom lynnong kaba nyngkong dkhot ba 18, ba nga kwah phin kynmaw te. Wat shim sting ïa ka jingbishar ka jong U Blei. U Blei u pynlang. U Blei u thoh lut na dong sha dong. Peit u ong kumno. Namar ka jingbitar U Blei la pynpaw na bneng, pyrshah ïa ka jingbymriewblei bad ka jingbymhok baroh phar ki jong ki briew kiba pynpep kein ïa ka jingshisha da ka bymhok. Ym dei ba phi ong, nga te ngan leh pop ni, ym lei lei, um ïohi U Blei. Wat ju ong kumta, U Blei u ïohi lut, u buh jingkheiñ lut. Um klet iwei i pop ruh bad un bishar. Ba ka jingbishar jong u ka long kaba hok. Ka long kaba hok. Don uwei u nongïalap uba ïathuhkhana ïa ka jingïathuhkhana jong u shaphang uwei, shaphang u paralok jong u. Uta u paralok jong u, u ong ïa uta u pastor mo. U ong, "Are, me la long aïu, la ïakynduh la slem bha. Me la leh aïu mynta la, me la long aïu mynta?" Uta u pastor u ong, "Te nga la long pastor me mynta nga. Nga la long pastor." "Balei me long pastor? Shi, me ka kam kai suda katu. Balei me kwah long pastor?" U ong mynta. Peit kum ngi mo mynta, ngi enjoy ka jingim me pat pastor te. Ong uta u pastor u ong, "Me dei Khristan em mynshuwa?" Ong, "Hooid, nga dei Khristan. Naduh dang khynnah la hikai ïa nga ba U Blei un sa bishar, U Blei un sa bishar. Tangba me tip ne em, nga ha ka por ba nga samla, nga kum leh ïa kaei kaei kaba ki briew, kaba ka Baibl ka ong ka dei ka pop bad U Blei un sa bishar. Tip ma da nga kum leh, ym wan me kata ka jingbishar. Ym bishar me. Ym don me kata ka jingbishar. Haduh kata ruh ym pat lap me kata ka jingbishar. Na kata ka daw shu thok ka jingpyntieng koh tympan suda ïa kane ka jingbishar," ong kumta. Hynrei phi tip ne em, U Blei um long kumta. Wat ong ba nga shu pyntieng koh tympan ïa phi mynta ruh. U Blei un bishar. Un bishar. Lada phi im khlem ka jingtip Blei, lada phi im khlem ka adong shuh, U Blei un sa bishar. U Blei u da thoh te thik pa thik bad ha ka sngi kaba khatduh phin hap ban ïeng marwei marwei ha ka khet ka jong u ban ai jingkheiñ, ban ai jubab. Lada phi dang ai jubab ïa ki briew ha khmat jong ki briew, dang biang. Dang biang. Lada phi hap ai jubab ha khmat jong U Blei phim lah ban buhrieh ei ei ruh em. Iwei i ba kdor ha ki jingmut jingpyrkhat jong phi ruh U Blei u la thoh. Na kata ka daw wat shim sting. U Blei un sa bishar. U Blei un sa bishar. Pule khyndiat sha ba ngan shong noh ngan pule na ka kitab u nongïathuhlypa Hosea pat. Kitab u nongïathuhlypa Hosea lynnong ba 4 dkhot kaba 6. Ba 4 dkhot kaba 6. Peit, nga ba sngewtynnat bha. Ïa u paidlang jong nga la pynjot namar bym don jingtip. Ïa u paidlang jong nga la pynjot namar ym don jingtip. Balei jia kine kiei kiei baroh? Balei yn sa wan kata ka jingbishar halor jong nga jong phi ruh lashai? Namar ba ym don ka jingtip kaba paka ïa U Blei. Ngin ïa kynnoh ha kane ka por, ha kane ka step mynta hangne. Bad lehse ha kawei pat ka class ngin ïa continue lane ngin ïa bteng pat. Kumno pat ba ngin san ha ka jingtip ïa U Blei. Ngi la ïakren lai tylli ki mat. Kaba nyngkong la ïakren shaphang ka jingkordor tam jong ka jingtip ïa U Blei. Kaba ar ka jingïohnong haba ngi tip ïa U Blei uba shisha. Kaba lai mynta ngi la ïakren shaphang ka jingma haba ngi tip ïa U Blei uba shisha. La haba ngim tip ïa U Blei uba shisha. Kaba khatduh, kaba next class pat ngin ïa pule shaphang kumno ngin san ha ka jingtip ïa U Blei uba shisha. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien kiba khyndiat, to ngin pyndem ha ka jingduwai. A Blei, nga la ïasam khyndiat na ka ktien jong me ko Pa ba ïeit. Shaphang kata ka jingma haba ngi ngim don ka jingtip kaba shisha kaba paka shaphang jong me. Ai ba kine ki ktien kiba khyndiat ko Pa ba ïeit kin ïoh ko Pa ba ïeit ban shong jaka ha ki dohnud jong ngi, ban lah ban pynkyndit ïa ngi ko Pa ba ïeit. Ba ngi ngin im ka jingim kaba ïadei bad ka mon ka jong me. Me long U Blei uba khraw bad ym don U Blei uba kat me, bad ym don U Blei uba khraw kat ma me ko Trai ba ïeit. Nga ai ka burom tang sha me, tang sha me, bad tang sha me. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, naduh mynta sha bymjukut ruh. Amen.